nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association Central Body ngi pentip shapi paro kinohikai SSA hapo khasi bajantia ba kaseng kan sepelong ya ka general meeting hakan retreat jong nai Oktober jong tau snem hapo Madan Malki hakapor karbi bijiman step hakani ka general meeting hin sayo ban yakren hakbai dei bat ka jingyai lenti jongi i bat ka sarkar alor kimat jingdawa jongi kinohikai SSA kebanang kong kalong ya ka jingdawa jongi na ka sarkar bakan penskem ya ka service jongi kinohikai SSA kebaar balong ka jingdawa jongi na ka sarkar bakan pentrekam ya ka pay structure hakbai dei bat ka jing penkiu ya ka tulop jongi kinohikai SSA bat ka balai kalong bagin ya kren halor ka Supreme Court order kebala penmi hakasitrik jong mulai September jong mentau snem kebala penlong mandatory ya baro ki in service teachers ban pas ya ka teachers eligibility test ini ka tet ti kumta sechisin nakaliang jongi ka association angi kerpa de pi baro kinohikai SSA kebadon hapo khasi bat jantia bapin sngau bah banyawan renti sakani ka general meeting kepan long hakan retreat jong mulai Oktober jong mentau snem hapo Madan Malki hakapor karbe pece men step